Ka United Democratic Party UDP bat ka Hill State People's Democratic Party HSPDP ki badan hak lama jong Regional Democratic Alliance RDA kinya kenduk biang hak katway trik nok pra ban shim yak rai ka bakhadu lakin ya trelang ne em hak ni election MDC ka banwan syaka ki HEDC ban GHEDC hadien ka jingalang jong RDA working president ka UDP ubaderu UMDC ka sora ubak Tito Star Welkan ulong Ilara banya kenduk biang haka katway trik nok pra ban shim yak rai ka bakhadu halur kumno banya syakman hak baya de bat ki election MDC ka banwan kata lakin ya trelang gum ka kenhun ni ka jing perkhat da ka baya sngotu jingmut haka rukam penyeng kertong halaki jong ki constituency bapher ngin yakun na baro ki arkundai teliki seat Ngindan ya ka jing sngotu jingmut bat ki parlok jongi ka HSPDP haki kattu ka ni ki constituency bat ya kate ka rai ansa shim haka khatway trik nok pra ula benram da ka bapen pau bak RDA ka dan ya ka kabu ka babiang ha ka ni ki election MDC ka banwan ubak titos ulaong baka UDP kan sa thawi ka executive committee ka bathamai ringkat ka HSPDP haki district council Idan ya kalat ka kabu ka babiang kamtam ka UDP ha baro ki district ka HSPDP ha West Khasi Hills bat ha ki kattu ka ni ki constituency jo ka East Khasi Hills. Idan ya kalat ka kabu ka babiang bha na ka benta ka election banwan uloong. Na luar kata ula banjur baya ka election MDC amla satya banyanu jor bat ka election Lok Sabha da ka baong kalong ka baya pher shibun pinyo iya ka jingmi ka ba pher ha ka election MDC ka banwan. Idan ya kajing shan ya ka baskem bat nga ngets kam ba ka UDP bat ka HSPDP kinle bha shu ha ka ni ki election ka banwan ong uba titos da ka babenram ha ka district council ngim dan bentalang ha ka sorkar gidan ha ka liang persya kumta nganya khun ya ka ni ki election kum ka liang persya kani ka jingalang ka diga baningpong hadin jong ka election MP ila elong Astin bat kadiga election ka meeting ka baningpong pat bangin ya keren ya ka Beijing ya day bat ka election MBC tinamar ba kadai ka election ka meeting ka baningpong ka jinga keren ka jungi minta kasi ka danglong tang ka initially ka bamut tang ka jingya pasat jingmut ha ka baya discuss banya day bat ki constituency ki bapher kampat don kanono ka jingya finalize ha ka ba ni keren manu banyale na kata konsi manu banyale na kata konsi re kadang datang ke jing mer jingmut ke jing ai jingmut ke jing penpau ru na kaliang jang parti HSPDP pa komjo ru ke jing penpau na kaliang parti UDP te namar ba ngidon ya ka RDA ka jing mut jing perkhat i ke jungi ka spirit i ke jungi kalong bangi dei bandon ke jing trilang hakan ke election MDC banwan kata ka dikawi kanong rem ti kumno ban penwan duri kata mla ban pendap tangai po di basi kanta kata ni don kam mani kendu biang tinggal pendek mani kendu biang hak waiteri buat harus imit bani finalize ya ka ka bangin le na ka banta ka election MDC ke kadang tang ni ka bang akwa bani tu ipi maka jingat rilang jingat stu jingmut jing ka alliance ka jungi kadang don ni duk menta kadang ne duk menta bat ka ni ka spirit ngin saya walk out hakini ki kandiat sini namar ba kala kamlong slam ngini ka jing kendu namar ba na kalian ka parti UDP ru ngila pengkre na parti HSPDP ru gila ya la ka jong ka jing pengkre tenrei ban penwandur pat haju ban wanlang taju ka ru komperkat ingin saya finalize haka hatwe terik haka por praluji ka list jong kandidat kum bangalai tu itu kan dei haka hatlai terik haka general council baru ingin finalize haka terus ni but in syamru ya ka state election committee ka hatwe terik janbir haka hotline sa declare ngin pat rai kandidat yenu pat finalize kam dei ban ong bak ya approve ka kam dan bor ban approve ya list jong kandidat mereka kamram jong ka district kalong ban recommend lani ban pha yiki kerteng syaka state election committee din rei ban panbana khat do hi ban approve ban finalize kadika state election committee kani ka jingyo perkhat jungi kadai baru art ligi autonomous council kam dei tangi khasihil rei wat ka dan cahil ya ke iba ditas bolong kum assistant secretary lakren maintain ya jing trilang jong ka ADA tenre exercise ya jinit jinat nama ngidon lagi artikel parti dengan si kendu biang ni berkat dan ya kami ke eglenti ko matam ak trilang jongi
I don't understand what he said, but there are some occasions where EC in the district council was formed by the parties which they are not in the ruling, they are not in the government. So I don't see that there is any problem regarding anything, because district council as autonomous district council, so they have the provision, they are the constitutional body, but they have their own role, which the government cannot stop or cannot disturb the function of the respective district council. So telling that any EC which will be formed in the district council need the blessing of any party, I think that is not acceptable.